Te perlok ai ku play pisah sin ki perlok ki bujuk support inga bagi ki bujuk kersian hangani ka channel jonga bela ai kerteng sia mersing te menta ngadon hangani halanti mo te ngakwa ban peni shapi ya kita gijing komen jong ki pajba nong kersian barat ba jong ka parti VVP but ki persya halor ka jing berngem jong ka seng HNLC mo bagi persyak jur halor rajing berngem jongka empat ha kidon halagi jong ki benta baki ki komen ha kini ki komen tepej ha kini ki komen yang ini pej ha kini ki komen empat ki paj ba nong kersian barat ba PVP kidon ben ong kubno halor rajing berngem jongka seng HNLC. Te perlap kumtu pilai ki komen jong ki paj ba ki nong kersian barat ba ka VVP but nga ko ba no ngene ba ki paj ba hi ki it ya ka parti VVP but dalele ki nom sya ba kin berngem ya kinong ilam jong ka parti VVP lada ki kita ya kinong ilam jong ka parti VVP but kasnam kan sakai hamadan but ngi kum giri paj ba hi dalele nginam sya but ya ka basniu nginam kwa but ngikwa ba kajing kersan jongi ya ka parti VVP henry ngikwa na benta ka kajing ba inyo ya kata ka sorkar ka bakoj ka basuba bat ka batip ban perkhat na benta ka jonga ka jongpi na benta urit uria bat na benta jongkarihi borok kawai te nganga kwa ban ong hangne ba kumba ki pajba nong kersan barat ba ka VVP ba ki kwa ba ka parti VVP kayo ban sensar hangne ha jalame khlia te kumba pi kwa ai ba kan long kumta bat ka parti VVP hau arpopra kan sayo ban sensar hangne hapo jalame khlia te kata kasyong ha kajing start ka jong pi
bangin jit ialah ki jong kini khmat ialah ki jong ki nong mi khmat ba hakae ka parti ka bangingi kwa ban ban ai kata kabor ban yo kata ka sensar tika ladangi ai lat ek VVP tikan sayo hi ka VVP te kumba phi layo I menta hababon teligis nem ba ka parti NPP kala sensar te hendrai phi pisnyo kumno halor jongani nga ngam kwa shu bangan batai phi bat ngatharai ba phiru phila so thu hi kani te habangi kwa e ka jingkala ka bamut ba ngin pher no bangin change no ya kata ka jingthap but ka jongi ba haka e kata ka parti ka batrang ba wanra ya kata ka jingkala ngin ai hakata ka jingkersian barat ba kenang ba kata ka parti kan yo man sensar haka jala ka jongi te nakaliang ka jonga tangkat ni gini kikintin kublai sibon ngin sai kan 24 next video